Ya kajing perking ya kali bala pentre kam da kapor hasilin ter ka surok na lingkot shalang kerdam kabede kebenta jong ka surok shlong dauki on sa weng no na du ka khat pratrik no pra arjar pesan tat hadu bana pen bana da kamoi pan Henry ki jing pentre ki kam barit baria bat ki wei ki kam ki la ban beteng man la kapor kaban kata shipor ya kalit kawan jong ki kali la kumno hapreng ka shipau hadu khatsan menen Lakin tu ya kinong pendan kam ya kan ka surok bakin long ki bapikir ban ai ka jingat rilang bat ki beriu ki badan hagi jaka ba pentre ya ka kam bat ban dapen bet thikna ya ki jinglet jingwan jongki ya kani ka jing pentip lapen mi da u additional deputy commissioner pen ursla civil subdivision ban pentip syaki ba bat ban penthikna ya ka jing but renti ya ki jing betha